Ko parari baik, kajing ai kublai pi baro. Sesisian pan hakaman kibat ngapriang sobhai pi baro ki dekot jong kalong yeng long sem jonga. Menta kasngi, ini keren cepang ki jingjob ki bakrau jong kari, bat ka jinget reilang jong ki pajba. Hakari India jong ka spasnam ka ba arpuwei, ki don sibun ki jingja ki ba penklan ke temai jong kari ka ba kiu seprang. Haka arpulai terik unailar, ngila lekmen ke jingple ke National Space Day. Ngadon ka jinget ka bas kem ba pi baro pilaraki ka tay kasngi ka bakerpang da ka bas ngausarong ka jingjob jong ka mission Chandrayaan 3. Tek chisna menchwa u Chandrayaan 3 ula tau history da ka ba yo ka jingjob ban pinno kejat ka benta pasati jong ubenai ha Shiva Shakti Point ka bala penlong ru ka India ban long kari ka baningkong ka perthei ban poi se utay mau jam batmai. Paralok baro ki samla jong kari kila yo menta sibun na ke jing pentamai ya ka trei ka kta hakaliang ke jing start hau tingamut kumni ken balai ngi mekrenno menta ke sengi hakaman ki bat ki katu kani ki samla ki beidon benta ke space sector ki bandon lang ha ke jing ekren halor kani ke mat menta ke sengi ki dei ki kenhon na ke space tech startup Galax Eye la shem ya kani ke startup de ki samla puli barem jong ka IIT Madras ngidon bat ngi menta ya Suyash, Daniel, Rakshit, Kishan bat Pranit ki belalong ki dekot jong katai kenhun bat tebet. Tungin ya sengap ya kejingya lenti jong ki hakakam. Ngaladap da kejing kemen sibun ban yoi ya kejingya te paralok jong ki haka IIT Madras kalalong ka bas kem sisa bat kabayai ne hadu kini kisengi. Katai kejing long paralok jong ki kala yalam ya ki ban tau ya ka Galax Eye. Nga angnut ban ngautu kampha susu bat ngala kerpat yu Suyash baun batai sepang teknologi jong u bat hakanu korukom kan penmento ya kari. Usuyash ula jubab yang ada kebayatu ba kilai kendu ha IIT Madras nengkong bat ki puli hakitnat beper jong ke engineering. Hakatai kepor kila rai ban ya persanglang haka project ka baki khot Hyperloop. Kila tahu ya kenhun ke bekerteng aviskar Hyperloop, bat kila yoru ya kalat ban lech Amerika. Usuyash ula yatu ru bakadei tang katai ke kenhun na Asia, kabalai simbenta, bat kidas ngausarong sibun ban yok mikmat yakari. Na pedeng ki hajar sans patli ki kenhun na keleng ke pertai, ki balai simbenta ha ke program ha Amerika, katai ke kenhun na India kelas syakjit bandon hapedeng ki arpo teli ki tim ki belado. Ngala ai kublai Usuyash na kebenta katai ke jingjob ke bakrau. Usuyash ru ula ai kublai bat ula ong bakatai ke jingjob kelanang penklan ya ke jingete paralog hapedeng jongki bat kala ai mensim susu ya ki bantrei sakiwei pat ki project ki bakam he. Ka jingjob jong ke SpaceX bat ke jingpelat ya ke tenat space ban trei la lut kum ka kenhun simet kala penyo mensim sibun yaki menta sengap ngania kren sebat urakshit bat ngini sengap ayu udon ban ong hakaba penlong ya ka Galax Eye bat kumno ka penmento ya kari urakshit udai ubana Almora Uttarakhand kasunong ka pauna amphana ka benta ubal mithai hoot ulaksha sen jongi ujupa bal mithai yanga manla kapor Urakshit ulayatu yanga baka teknologi jongki ka ailat yangi ban yoi lingba kilo anaka hau bat ban kemi benya hakapor min. Kani ka yarap ban ring dor ya man laki kendong jongkari man lakasngi. Su ula pensengau ru baki don ki jingtemu ban pendon kam ya kani ka data ha artli ki benta bokongsan. Ningkong ki temu ban penklan ya ka jingpen biang jingyada na ka benta kari da ka babut den bat kemi benya man lakasngi ya ki jaka bat ki rut wa ki badon kaput jongkari kenang ban tip lupa ya ka yat ka yeng jong ki nongsun bat ban penyo ya ki jingtip ki bakordor sakitnat sipai ka baar kalong ban kampen lek jingbut ak jingpen klan ya ki nongrep jongkari urakshit uong bakila tau ya ka wei ka tiar na ka benta jong ki nongri simprong kenang bakin la ban thau ya ka jingkhut jong ko hakapung jongki ulaya tu ru
baka thong ka bakongsan jongki kalong ban penmi yau satellite u baklan bor bat ka data ka biang ban yo yarap ye ki jing ki baka perthei kai kendu kum ki jingkala ka mariang bat ka jingkluj ha ka perthei kania kamut baka tei ka kenhun kan salong ka nongno senyang ka penmento ye ki sipai bat penklan bor ye ki nongrap kini ki paralok jungi kila le ya ka kam ka barat ba na shisha ngala kli biang ye urakshit sapang ka bor jong ka tei ka jing start thmai ka bakila shem urakshit uong bakila ban kot chakathong ban pinyo sisin ya ka jingring dur ka bahapo sanpo sentimeter haka jaka ka bahe la kumnu lai spa square kilometer nganget skem bakin nongsong snong kari kin sngaw sorong sibun ban yo sngaw yakini ki aka katrei kakta ak jing start hau kalanang pu nang pieng haka jing ekren bat ukishan ulai tu yanga banadu balas dang ya ke galax ai kitei kisamla kila pek tu obha ya ke jingmi jong ke in space bat ke jing penderung ya ki policy trikam baper kum ke geospatial data policy bat ke India space policy ukishan uong bahakini ki laisnem balala kila yo i shibun ki jingkala ki bakentup ya ke jingya lenti jong karoi kapar ki jingtei ki babun bat kilat penmento ya ki beidei bat ka isro kum ke nuksa ka jingta si kibor terikam ka isro kala kamsuk ban ya ka bamensua kala long ka bapinyo jingmento shibun yaki bat kiwei ki startup ki policy terikam FDI ki badang shen ha ka jingyo yakini kilat kala la ban pinyo jingyara pisa yaki kenhun startup ha ka ba kilala ban trei bat penlet jingmut ha ki project ki bakambun sin ki dawa shibun ka jingpenlut pensep bat kapor dakini ki policy trekam ki bamenta bar ka jingbu ya ka in space ki kenhun startup kilala ban penpha yala ka jingtrei habang la yo ban yekren bat u Daniel Chauda ulayethu yanga bakala don ka jingkala menta hakrukom perkhat jong ki samla puli engineer khammen chwa bun naki ki angnut ban pendep iki jingpuli basalor bat ban letrei sabari kamtam hakabai dei bat ka jing start hau wala kata da ka jingkiu irap jong karukom trekam hakatanat hau ha India minta ki babun ki kwa ban wan pai salakari banya don bentalang hakani katanat trekam u Daniel uong bakani kalong shisha ka aka ka badap jingkermen na kebenta jongki bat ulaya thoru baki don kato ka ningut ki brio ki bala wan pai salakari ban trei haki company jongkari la jong namar jongkani ka daw nganget bakini ki artli ki phang bala kedau do kishan bat u Daniel ki pasat jingsha ya ka ka badon kambha lese bun ba ki briu kin omla ban skautu badon ka jingpen kala ka no katanat kin don sibun ki kam ki ban mi bat ki ban penmento ya ki wei pat ki briu na ka jing batai jong u Daniel u balai don benta hakani kaliang ka pausai baki samla jong kari menta ki angnut ban ya chaprang sakalawei ban pindon kam ya lagi sap ki pong hakatanat hau hangni he India ki jingyo i jong Daniel kilong ki basai kedar ngala kelipat ya upranit ka ka kubor ka bukwa ban ai ki samla ki batrang ban yo jing job haki startup jong katanat hau upranit ula batayanga banaki jingsam jinglap jong u hakini ki kendiat snem balala ukwa ban ya sam artli kiman hakabening kong uong balada kwa ban sedang ya ka startup mentahi kadai ka kabu ka biang palat uong baka India menta kadai ka ri ka kiu stet bha hakaliang kayo ka kot ka bamut baki don sibun kilat kilinti ki bapli ulaya thuru ba usngau sorong sisa badang hakarta ka ba arpsos nem haba uperkhat satang ya uni usnem ban sawan kin sayo ban penmi ya satellite ubatmai uong baka jingno senyang beret jongki kan salong sibenta nakarai bakongsan jongkari upranit upensluri samla kari ban sim kabu ya kani kalat omtang ban pinmi ya ka batmai henrei kan longru ka jingpen klan yala ka jong kayo ka kot ban yarap te lakam ki jing ki baka perthei situlup kai kendo upranit ula pensngau bakumno kum ki kena kila ju perkhat bat phosnio ban long ki aktor ni kinong yele kai sports ki batbet henrei menta lada unu angnut ban long unong seng kam lajong lani ubatrei hakatanat hau kan long ka klip mat jong ka jingso sarong ya baro banya don bentalang hakani ka jingkala ka bakraw hakawei kaliang
ngila ban sngau thu ba ka jingklan jong ka jingyadei paralok hapadeng upranit ukishan Daniel Rakshit bat usuyash ka pensat phalangru ya ka jingklan jong ka startup jongki dei namar kata kila ban kenjo syakithong jong ka jingjob kendai snem menchua ngala yo ekalat ban lek jengo ya ka IIT Madras bat ban yo mat ya ki jing sngo hun halor ka jingbet jong ka tei ka jaka ai jing hikai ha keleng ka perthei ya ka IIT labu ka kerdan bahedu ki samla ki bapas na ka tei ka thmei ai jing hikai kilano senyang sikat dei syakari India nga ai ka jingkit bok kit ruyang ya phi baro bat ya ki wei ki kenhun startup ki batrei ha katanat hau kalong ka jing sngo tanat ka bakraw banglayo ban ya kren bat phi baro ko parari ba minta usnem na Redford ngalayo ban ya sno bat palat silak ngut ki khun samla ki bomdei na ka longyeng longsem jo ka san perthei bangan yo penyeso bat ka chalendem jo ka sanchar khadar hakari ka jubab ka banglayo kalong ka bad sngohun namar ka peni bakidon sibun ki samla jongi ki badon ka jing angnut ban rung sa san perthei ki ap tangya kalat ka babyang ringkat bat ka jing beten lenti yaki ngalayo pliang sibun tli ki siti na ki samla keleng kari halor kani kapang bat kladon ru ke jing pensngau ka barat ba haka rensan social media don katu kan ningut ki samla ki bala penpau ba kani kalat kalong sabar jong ke jing mundur jong ki klem dadon manu na kalong yeng ban long ki riu san perthei ki perkhat bakin om yo rung lanu sa ka san perthei wallada ki thrang kanu ru ki weipat ki la pensngau ba ke jingnang jingtip jong ki nadu na tebian kala ban yarap wengi ki jing jong ki patba bun ki banget bakum kini kilat kin penklan ya ka senchar patba nga ai kuble ya baro ba pilapa ai ki jing ai jingmut jongpi halor kani kapang nga kermen ba lingba ka jing etrelang ki khun samla ki bomde na kalong yeng longsem jong ka san perthei ki la ban jam saprang hakakam politics bat ka mensim ba rahem jongki kan salong ka ba penmentoy yakari paralok baro hakapor ka jing ki lat lut bun ba ki brio na ki rukom im baper kila mi sakmat watla kim sim day na kalong yeng longsem jo ka senchar khadar kila IT la di ha jing ki ban pinyo jingla lu yakari menta khanang ban poi sa kathong jong kari India ka bakiu saprang sa sisin pan ngi don kam yakata ka ju hi kamensim nga kentu ya baro ki khun samla kari ban ye don kti hakani ka jing lap jongi ka jing sim benta jong pi kan long sijam sakmat hakaban wanra jingkla ya kalawai jong pi bat yakari baro kawai ko parari ba menta ka kenti haka harghar tiranga campaign kala poi saki kerdan ki batamai ngila saki ya ke jingpen mi ya ki dur ki ba itnat na man laki kentot jongkari ya kalama lairong layoi ba ka kawe haki ying breu ki school ki college bat ki school ba ki breu kila peniang ya kalama haki dukan ki office terikam haki meet terikam ki mobile phone bat wat haki kali jongki haba ki patba baro ki asno lang da ka wei ki jing sngo ka penthaba su ya manla ka jing persang na ka benta kari ki dur ki bapioi haki tibi jongpi ki dei ki bana rayesi ha Jammu bat Kashmir hakaba ya kalama lairong ka bajrong news pa san pho meter la pendon kam hakarali ka bala penlong halor ka jingking yat rel chenat ka badei ka jingking rel ka bajrong tam ha ka perthei baro ki bala yoi ya kania kadur kila dap da kejingkemen pura ngala yoi ru ya kidur jong kalama lairong hakanan dal kabadon hasri nagar ha East Kameng district jong ka Arunachal Pradesh lara ya kalama lairong kabajrong reus pa phut haka jingyat procession kumjuru hakiwei ki jela ki brio hagirta baro kile simbenta haka jingyat patba ban kawe ya kalama kari haka jingrakhe ya ka Independence Day kalanang yailong ka tamasa lekmen haka imlang salang ki brio ki lapin itnat ya laki yeng ki sem da ki ping sentio ki ba da ki rong jong kalama kari ki kenthai ki bedei bat ki self help group ki shna da ki million teli ki lama bat ka jingde ki tiar ki bapin idak ya ka lama lairong harensan ka e-commerce kalanang kio haki sngira ki ya ka lingkhu snem jingyo jingla lut kari laban yoi ya kalama lairong habaro saudong lakadai haringkau haduriau lani hasun kiladon hadu palat sanklur tili ki selfie bla post haka website harghar tiranga
Kani ka campaign kalawan ra ya ke jinglong shitali habarok kawai kari ka bapin scam ya ka mensim ek Bharat Shrestha Bharat. Paralog ba iet pila juya iru bontli ki film sepang ke jing iet hapadang ki breu bat ki marat. Bat ya kani pila aru ban syam menta hakawai ka nongret jong ka bere kuri ka badan hatin Sukia district jong ka jela Assam. Hakani ka senong ngin lap iki jaj ben reu moran ki baya em ya sa ringkat bat ki jaj ceri belatip kum ki hulok gibbon. Ya ka bah kaktien jong ki la jutip kum ki holo bandar. Kini ki syri ki penlong ya kani ka senong kum ka yeng jong ki. Bat pin sngo phala ban tip sepang ke jing yedai ka badan hapadang kini ki nong song senong bat kini ki syri. Kini ki nong song senong ki yai bat ya ke jing hikai tan ra jong ki. Bat kila semru ya ke senjam ban pen klan chusu ya kani ke jing yedai jong ki bat kini ki jat syri. Haba kini ki nong song senong kilap bakini ki syri ki sultanat bha ban bam ya kakan. Kini ki nong song senong ki sedang ban thungi ki kan. Nalor kani kini ki nong song senong ki jupen long ru ya ke jing le aniam ki be dei bat ke jingkha bat jing yap jo kini ki syri gibbon. Ha ka jo kurukom kumba ki jule ya ki breu la jong. Bat ki ai kerteng ru ya kini ki syri. Dangshen haba kini ki syri ki mat iki jing e nakadaw baki lan boarding ki ya lenti markhap naka jakasa jong ki nong song senong kila pensngau ya kini ki jing e jong ki syako sorkar bat shen lala ban wengno ya kini ki jing e jong ki. Ngalayo jing tip ru ba menta kini ki syri gibbon ki nang ru kumno ban chondur. Paralok ba it ki samla ha Arunachal Pradesh kila penpau ya ke jing IT met ban mensiam na ka benta ka bha kamiat jong ki meran. Kato kan ningut ki samla na Arunachal Pradesh kila sedang ban pendon kam ya ke 3D printing technology na ka benta ka jing temu ka badon kam. Kata ban yada ya ki merat ki badon na ki caka klau na ka jing syak penyap ban yo iki reng bat ki bniat jong ki. Hapok ke jing yalam jong unabam bapu bat uliko nana katei ka kenhun kalai le ya ka 3D printing haki benta baper jong ki merat. La ka dei haki reng na haki bniat. Nakini la ban pendon kampat hakaba penmi eki jan ni kitupia. Kani ke jing persang kala yarap sibun hakaba penmi eki tiar ki bala ban supen puut bat ki balaru ban pendon kambiang. Kani ke dawa sisa ban ai jing yero. Nga pensilur yeki weiru bakin persang yeki bakum kini ki startup kenang ban pentikna yeka jing yada ka babiang na ke benta ki merat haki jaka klau bat ban penlong ru kum si benta ban penne pensa yeka jing mlien umin barim. Ko parari be kadon ke jingja ka basngotanat bha ha Jhabua ha Madhya Pradesh bat pidei ban tip yakani ki nong trei jongi ki bakmi ya ka kam pen khuj pen suba ha katei ke jaka kila le ya ka kam ka babha hadu kata-kata kila pen urlong ya ka rukom perkhat ban pen kelai ki sindrom chakaspa bakrau katei ka kenhun kala pen mi bun ki tiar ki ba internet na ki sindrom ki ba mi na ka wei ka park ha Jhabua na ka benta katei ka project kila lum ki mar plastik ki bilor ki pipe bat ki tayar na keleng-keleng ka ei ka bakisna na ki ki tiar bala bread kilong ki lingso nyeret ki kali bat wat ki tup kila senaru ya ki khiu sentiu ki ba internet bat kila pendon kam de ki tayar barim ban sna ya ki jakasong ki ba paka katei ka kenhun kala pen urlong ya ki jing tmu trei kam reduce reuse bat recycle. Ka jing persang barat ba jongki kala pen klador ya katei ka park saka jaka ka ba internet ka ba kring om tang ki traisnong henrei wat ki brio na ki district ki ba marjan. Paralok ngas ngokmen sibun ban yo i ba bun na ki kenhon startup hakari jongi ki ya bun kam hak jing persang ban kintiu bat pen bha ya kamariang. Ka wei ni kini ki kenhon kadei ka ba kerteng e-conscious bat ka ba pendon kam ki plastik bala bread ban thau ki tiar ki ba ai jing ya da ya kamariang. Katei ke jing perkhat kalami na ke jing yo i ki jaklia ki basapriang ki jaka lekkai pengat ki brio kamtam haki jaka lum sakawei pat ka kenhun iko kari kelas dang ya kakam ka bapenmi ya bun teli ki tiar ki ba internet ya ki bala thau na ki plastik ki bala bread kani kakam jongki ka peni kumnu kini ki jing persang na ki startup ki yarap ban penne ya ki jing khoj kamariang saudong saukun paralok baro ka jing teliat ban pentamai biang ki tiar yele akai ki khlung khna kalong sakawei pat ka benta ka bangi baro ngila ban yatreilang kumba pitip ki don sibun ki khna ki bangya no tang sipor yela ki jong ki khunmen riu kat ba ki wei pat ki khna ki kwa dik ban yo ki bakum kita pila ban ai no kita ki khunmen riu ne ki no ki tiar yele akai bagi khun jong pi kim mon chu ban bu
Ayaki skiwei pat kijaka kibala man pendon kam bat yo jingkmen. Kaniru kalong kumsi benta ban yada ya kamaryang. Da kabaya treilang ngila ban penklan lupa ya kamaryang hakari jongi. Ko paralok ba iet. Tang kindiat sengi mencua hakakat kendai terik undailar ngila rakhi lekmen ya karaksa bandhan. Hakatei kejuk kesengi ka pertheiru kala rakhi ya ka World Sanskrit Day. Wat hadu menta kesengiru ki breu ha India bat sabari ki don ke jing iet ka bakerpang ya ka ketien Sanskrit. Habun teli kiri ke perthei ka jing puli wat benya kadang ya chat menta hakabai day bat ka ketien Sanskrit. Haswa bangan beteng ngan pensengap ya pi ya kani ka audio. Титиршух Шиграгам Гангам и дам Лакшмана Мабрей. Вот типера скандиш. Секартут. Сату дриштва на дитире, Навам Ишваку Нанданах, Титиршух Шиграгам Гангам, и дам Лакшмана Мабрей. Paralok kani ka audio ka don ka jingya day bat ka Lithuania kari ka badon ka Dauba Europe. Hakatai ka jaka u Professor Vitus Vidunas ula shemya ka sinjam ka ba compare ka ba ula jer kerteng Sanskrit on the rivers. Ki breu ki alumlang harut kawa neres bat ki pule ka Vedas bat Gita. Ka ba kum kani ka jing persang kalane menta la katu kan Islam. Nang yai ai jing tip bat jing kersan ya ki bakum kini ki kam ki bayarap kentiyo ya ka ketien Sanskrit. Ko parari ba iet. Ka jingbit jingbiang hakamet kapat kadon ya kabenta ka bakraw haka jingim jongi. Kanang banlong ki babit babiang hakamet kapat ngi don kam ban kampen lek jingbut bat sumar ya karukom bam jingbam. Ka Fit India Movement kadai ka bala penmi ban ai jingtip sepang ki jingbit jingbiang hakamet kapat. Menta kasngi ki breu hakirta baro kila pliang ya ka yoga ban penne ya la ka jingkot jingkya. Bon ki bala penrung yo kau haka jingbam jongki. Ya ubala tip kum usri anna. Ka jing temu ka bakongsan kalong ban pintikna ba manla kalong yeng long sem ka yo ya ka jingkot jingkya ka bupura. Paralok baro ki long yeng long sem jongi ka imlang salang bat kalawe jongkari jongi ka syong ha ka jingkot jingkya jongki kun ki kiti jongi. Na ka benta ka kwat ka kya ki kena ki dei ban yo ya ka jingbam ki batei men. Wat langi la kampen lek jingbut ha ki jingbam batei met baro sisnem na ka benta jongki. Kadon ke jing persang ka bakamjur ha uwei pa uwei ubnai ubakerpang. Manla usnem nadu ka sitarik unai lur hadu ka laipo tarik unai lar. Ngi jura ki ya ubnai bala pen kerpang na kabenta ki jingbam bateimen. Ban pen priang jing tip sepang ki jat jingbam bateimen. La jupen longi program ki baper kum ki anemia camps ka jinglet jingo ha ki yeng ki sem jo ki kelung ki badangka ki seminar bat ki webinar habun teli ki jaka. La tauru ya ki komiti jong ki kmi bat ki khun hapo ka jing kmi jong ki Anganwadi. Kini ki komiti ki bud dien ha ki kelung kena ki baduna ha ki jingba mateimen ki kentei ki badang armen ki kentei ki badang dep ka kelung bat ki pinbiang ki jingba badon kam na kabenta jong ki. Ha uni usnem balala ya ki nutrition campaign la penya soru bat ke new education policy. Lingba kalat trikam nutrition bat education lala ban kmi bakan don ke jingya biang lang ha ke jingnang jingtip bat ka kot ka kya ha ki kena. Piru pidei benesim bentalang ha ke jingpen priang jingtip sepang ki jingbam beteimet ha ki sinong ki tau jong pi. Wat i jing persang ibaret na pi ila ban wanra ka kela ka bakraw ban yakun persya ya ke jingbam biang ya ki jingbam beteimet. Ko parari ba iet katu la biang na kabenta kani katup man ki bat menta ka kenti. Ngas ngau tenat baha ban yakren bat pi baro ha kani program. Ngas ngau kumbadon lang bat ki ba iet baton jonga hayeng hasem. Haka banga sam ya laki jingmut ki jing perkat. Bat ngayo ban yakren simet bat ki. Ki jing ai jingmut jong pi kilong ki ba koridor sisya na kabenta jonga. Kin sanang don sibun teli ki jing le kemen haki sengi ki banwan. Nga ai kublei kit bok kit riang ya pi haki tamasa le kemen baro. Ngi don menta ka jing le kemen janmastami. Bat haka bat sedang jong ubnai banwan. On sarake le kemen ru ya ka Ganesh Chaturthi. Syu kan don sa kajing lekmen onam bat nga ai kublei ya kajing raki lekmen milad un nabiru kumjo paralok haka arpu kundai terik menta ubnai ngin sa raki ru ya ka Telugu language day kadai sisa ka jat kitien ka pas ngau tenan
nga kitbok kit riang ya baro ki brio hakeleng ke pertei ki bakren Telugu na ka benta katei ka sngile kemen ka bakrau jongki. Paralok sa sisien nga kwa ban kentu ya pi baro ban long ki bakam husiar ha kapor slap ban niadon bentalang ha ka catch the rain movement. Nga kwa ban pen ken mau ya pi baro ya ka jingyalap uwei udieng ha ka kerteng jong imei jonga. Kumta thung kat bala ka bor ya ki dieng batu penslur ya ki weiru ban le kumju. Hakis ngi ki banwan ka Paralympics kan salong ha Paris. Ki nong yele akai ki bakam duna ha ka met ka phat jongki ha ka liang baper ki balong ki hinman ki para jongi ki la poi ha Paris. Iwei pon sau billion ngut ki nong India kin yenglang ban aimen siem ki. Mapiru kershan ki nong yele akai jongi da ka hashtag cheer for Bharat. Ha ubnai banwan ngin se sembiang ban yakran halor ki mat ki babun. Ti hadu banginde sembiang sya yanga bangan penkut no hangni kublei sibun ye pi baro.